richly in all wisdom. Let the word of Christ dwell in you, richly in all wisdom, teaching and admonishing one another, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts, in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Teaching and admonishing one another, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts. Singing with grace in your hearts to the Lord. Mentaka kuota nia pule ya ke kitab Genesis bat nilai poi syakal linong ke balai jong kan nega thup Jingiaphylliew Jongi. Berhakan nega sengi akan nega program ke bengi ai kerteng nak Miej ke Jingiaphylliew Jingmut nian ya pet akan nega subject ke bekerteng Kaiñ and his legacy Kaiñ bat ke Jingaipateng Jong. Jongi tesai sin ko ki prabanget bagi parlok ni priang sngop hai pi shakaneka thup Jingiaphylliew Jingmut ke bengi ai kerteng nak Miej ke Jingiaphylliew Jingmut. Akan nega sengi syuanya ya cekmat tu ngan syuk pendam gi klip bengi dan tuai ko try jongi ba beneng ku yang i try ke nega por kat bengi play ya ketin jong me ai ga ketin jong me kan kren hangi wei pi wei bat kham tam ngin la ban skong tho ya ki benta ki belong technical hakan nega Jingiaphylliew jongi inget scam go try jisu woman sim jong ya lam yangi bat woman sim jong me hi un hi kai yangi kan nega sengi na bengi tuai kerteng jong u Jisu Christ u nong penim jongi. Amen. Nega por syuai nilai cekmat mencem tayo nilai pulih Jepang u Adam at Kaiñ kumno jing syai gilahap syakapop hakan nega sengi ngini peteng pat ya ke jing mi lane ya ke jing sneu ki bami hadin ujai penriu lahap syakapop. Ta. Mar ya be ublay yu Adam at Kaiñ nak per eden ublay ai ya ke jingkular jing sha un sa bo lane un sa penmi ya uta unong siuspa uban siuspa bat ban penlait im ya ujat benriu nagapop mari penmi yu Adam Kaiñ nak per eden kilahap jing sha ban pet lane ban mino nakayeng lane ban mino naga per ku bleu la thau tang naga benta jongki menta pan yu i ba hoa kat kum ke jingkular bu bleu ong da shisha hadien mapi bam yu so pin sayap u Adam bat Kaiñ kini syam ya ke jing syam ke bas ngausi haga perthai ya sen badingkong ba 4 judan hajing sha menchua bahkan don ke jingjia ke besngosi ke bau khon jongki unya u abel to syuanya poi syakata kat kum ke jing kular hoi
kaladon hajing shisha kajing kakun lane Genesis lenong basau dekat baar kaim kala kayu kan bat kala kayu abel hadin bakala kayu kan baju abel kaim kala perkat bukan ulalong uta umesaya uban penelait im yaki na kajing hap jong kisha kapop Henry ngin yo I hang ne ba kadon ka ya ka ba Genesis lai kat san keladap ban ya thuk lupa bat hot kajing tim ne ka bainong jong kapop kalong ka jingyap bat wadam bat ke em ro jing shagi yo I ya kata kajing jia ha kajing em jong ki ha kajing yap jong kon te shwa ni ya chakmat to ni ya no Siya ni kat kan mau. To ini puli Genesis kelenong ke basau kat ke benyo. La da me la le ba la ma me. Ba la da mem le ba ka pop ka shong linget ha ka jing khang. Bat shami pleng kan long ka jing kwa jong u bat meru men sen char lo jong u. Kani kat kan mau bat ngin siap pet shu shibet malay bu ublay ulakran kini kentin hukan. Rai hoot habasdan ngin I bahaba kapop kawan bantunjo yang iway piway ngidon ya kabor ban ya le persya ya kapop bat ngidon rajing sya ya kabor bangin te lakam ya kapop hoot da kabor jongi kabaong upol ki ningkong koren sipaw katlay bu play hajing sya ya rap yang ban yo tang ya kabor ban yele persya kapop nrai ban job ru ya kapop hoi ka dekot ka pasmo tanat hoi pra pengat ngin saya pet penia halor kato ka bentan riswa kata to ngin sia nujor happening kini ki artli ki narrative jong Genesis kelonong ka balai but Genesis kelonong ka basa ni yo I hajing shaya kato kat ne ki parallels lane ki jing along senrap ha kini ki artli kilenong hakan ke kelab mat ngin ya pet ya kini ki katto kat ni ki jing senrap happy day kini ki thoughts lan ki concepts ki bing la ban shem Genesis lai but Genesis sound na kwa jing shaman pet kini ke mat ke bening kong bong description of sin lan ne ka jing batai baka pop kalong shisha ka tong ya pai sha in review Genesis kelenong ke balai Ngini pet ke kot nrio hadu pra. Ngini pet Genesis lai nrio hadu pra. But ngini puli ro ke jo por Genesis ke lenong basau ke kot ke pra. So ngini pet ke ke ba wada madu ke im ke lai le ke bukan yo le. Ngini pet ke ni ngan ke pa isan yo wit puli kini ki ar ke kot. Ti haba kata ke breu kala yo I ba utau ding ulalong uba baha ban bam bat uba internet ikikmat. Bat uding uba bet ya kaban penstart. Kala shim na usok jong u, bat kala bam ru, bat kala ailem ru de hala utengah uru ulabam. Hadian kata lapan pet ikikmat joki baro arngut, bat kila tip bakilong ki palingkoy. Bat ki laya so lang yaki sla uding dumbol, bat kila ya tau ya lade ya kajing pan po. Tikila yo snow ya kajing sawaj utrai uba blay ba udah wan yat haka keper haka jing pengat kesni tu adam baka tengah ju kila ya buri ya la dia nak mat utrai uba blay ha pedeng kidiang jong kata ka keper Ta ni pet Genesis sao pra badukan yo la krena abel upara jong tikala jia men ba ki yadon lang ki yadon haka lingka Baukan ulayeng banyale yo abel para jong baru la penyap ya Kay kabangi ihang ne kadai kini kaktin ya le. Adam bagi im kilay le persya yu blay kilahap siya kapop. Ukan ulay le persya yu abel bat ulahap hajing siya kapop ha kerukam ha kaba ula penyap no ya lupa rajong Te kapop kalong kejingele persya yu blay lane kumbaong kashiti kejong yones kejing palat hukum. Hoi, ngini pet ya ke parallel ke baar. Ngini pai se Genesis kelenong ke ba
lie Nginya Genesis kelenong balai kedekot bekat sau, but Genesis kelenong kebasau but kedekot bekat way. Nginya pet hang ne curses from the ground. Adama lane kejingtim kabami naga kendau. Kay kabangi ihang ne tongang kerpat biang isanyo bin soba puli gini ki atli kedekot. Hadir kata utrai ublay ula ong hak tau sen nambar ba mela le ekani latim ya me nalor ki kenja jingri baro ba nalor ki kenja mrat keringkau baro da ka kpo jong me men par ba dia ka dong men bam baro kisni kerta jong me Ta entah Genesis sau cutway. but menta ken melong ya uba latim na kata kendau kabala ang yala kasintur ya kaban pediang ya kasnam upara jong me nakakti jong me Tingi i hang ni artli ki ai baro. Hadin wadam baki kila ya laptop ublay ula tim yu kendau. Hadin uka nyula penyap yu abel ublay ula ai kecil maham ba kasur kejong abel kan mi naga kendau. Gin sepet pat shibet ke kabala jia yu kan namar kan ka pop ka bakrautam ya ka ula penyap yala upara lajong. Hang ni kala urlong kejing ong jong Bible ba kejing yap kan sawan teta kejing ka yagini ki kon arngut wada mat ki ki habro hajing shisha ban yait lang ba ya ka po jong kejing sngosi ha ka begin hab bando no yu way ni ki kon jong ki ot ngini ya chaka parallel ka balai ngini pet hang ne Genesis line ar pusau bat nginya puliru Genesis kalau nong basau kedekot bakat ar bat kan riu hang ni nginya pet ya kan ka team ka bangi kot ya ka expulsion na ka jing sha be no jong u adam bar ke em la ne kan na ka jaka ka baki kidan adam bar ke em na ka pereden kan na ka jaka ka busyong musa to kan chupet kini kedekot kumtaken ula beno yau tau breu bat ula bo iki kerup syapang mingi haka kper eden bat ya kabakum kawat lamba pernai kepada ki talan baro saudong ya kaban sumar ya kalenti syau tau dieng kajing im haba u adam maki kila shabe no nak per eden u bleu labo yu angel bunya dai ka per bat man shum tayo ng lepet nak no daw kanang bu adam maki kina mia bam no u sla lane na u ding jong kaching pen the tree of life then ya pet pat menta ka eka jingisrium lane ka parallel kaching ya senrap ha pedeng kanega dekat but Genesis saw kan arba country hapa merep ya ka kendau kan omse ya ka bor shu ya me hiru menlong unong ya ber bat unong pet yap aka pertei tu kan ula ong ho try ka jing pitom jonga ka kam krau ya ka banga la bansha hakami mela beno ya nga hakane ka kensi nakmat kane ka kendau bat naka kmat jong meru on bore ya nga nganong ru unong ya ber bat unong pet yap aka pertei kan jaru bajaru ubayo syam yanga un penyap no yanga to try ula ong hau manoru namar kata penyap ya ukan on sa penyar put alor jang u nyosha to try ula bu kadak hau kan bayo penyap no manoru ya u haba yo syam ya u kumta ukan ula let no nakmaru try ula syong do hakari not syapang mingi nakakper iden Laishibon kay kabangi ihang ne galong hadin buada makim kila shabe no nakper eden kila habban pet nakakper ukan ro hadin mula penyap yu abel ula habban pet no kaktin Hebrew hang ne kakedo yu kan bolong refugee lano nong pet wir ubam don syok kawe ke jakabun syong bansa namar kan ne ka pop ke jong u ya ka bula le persya yu blai ta ka bula penyap ilu para jong u tingi hang ne kini ki lightly ki jingi seriem haki teams ki bangi i hal nong ka balai pat kala nong ka basau dan ya pet hang ne ya
ki arngot ki si para ukan baru Abel. Ini pet yang ni ya ki personality jong ki lani ki jinglong jong ki. Ini pet yang ni hajing sha ya ki attitude jong ki ru lani ki connection jong ki baru belai. Ningkong ini apa sha Genesis kelanong ka basau iwe bat ar, but ini pet ke baka im kelas ngau lani kelas ngau tho hadin bakala yo kon ubaningkong jong ka. Ke jingmut jong ka. Lana ka jing so tho jong ka. Ngan ka pai san yo win puli Genesis sao iwe bat ar. Tu Adam ula itu ya ka im katengah jong u bat kala pun kon bat kala ka yo kan bat kala ong ngalayo ya ubreo no try bat kala nang ka pat sayau Abel para jong u baru Abel ulalong unong rilang brot baru kan ulalong unong rap ya ka kendang. Toh. Ngini apa katu kat ni ki bentahang ni. Habangi puli Genesis sawe bat ar, ngi baka im kala kenmau ya ke jingkular ke bu bleul ai Genesis lai kat san. Takadau habakala yo yu kon ningkong pikan ma macam teo. Lada u Adam bat ki im ki dai hejing syaban yo ke jing perlaj im naga pop hab ki hab ban ka kon. Nane ki hab ban yo yu tau sembai. Ting yu i hang ne bayakan ne ka jing shisha kala jia bat ka im kala sngot ho bat kala kwa jing sha ya uniu Messiah bun wan no shen kana mungkin yo ban kin yo mat ikata jing penlaj im nai ka im jing sha kala bakla ba dai uka jing sha ban long tau Messiah nrai ho lengba kalong yeng jong Adam bat ki im un sawan pat u Jesus Christ hakawai gasngi ban penlaj im yaki nakapop hoi ha pengi pet ikini ki ar ki personality ukan baru Abel ni hejing sha ba ukan ulong ubriu uba trei ubakta ubriu hejing sha uba trei shitam ubriu jong ka kendo kumanong man of the soil lane ubriu uba rep uba riang Abel pat udai unong sumar jing sha pen pet bah Abel ulale ikakam ku blai ula kami lanti nu Adam bat ki ban long kinong sumar ya ka pet eden hato kata kam dai kai ba snotnat ngin yu i ba ublai ha jing sha pen urlong ya ka jing tmu jo leng ba jong Abel rei ka basngosi ka long ngin se pet sho ka ne ka basngosi ka long bukan pat ul penyap no yu Abel sho anya poi sha ta ka jing nu jor kwa ha jing sha bengin ya pet na ka ne ka kot the desire of ages kasla ka balai puai but ngan kerpat isanyo la se bin chupuli gini ki benta khna mgin yo ya ka jing champang halor ka ne ka jing snotho jong ka im halor ka tu ka khot Genesis sa we but ar. The Savior's coming was foretold in Eden. When Adam and Eve first heard the promise, they looked for its speedy fulfillment. They joyfully welcomed their firstborn son, hoping that he might be the deliverer. Sebab Adam berkiim hajing syakila kuat dik berkata kesengikan poi. Hakaba utau Messiah nuan ban penlaj im yakin nakapa. But haba kila yo yunu kon beningkong kila perkhat. But kila kemilanti bu une hajing syaun long utau Messiah uban penlaj im yakin nakapa. Mereka bagi jing itu kana ka keren hangim ta kasni kalong dekum mai pat hoi ha ba pipe ya Genesis kalenong pasau pinyo I bau Abel ulong silent lano Abel keren ai hakane ka narrative rai ukan ude ta jing sha ba keren ude ukan uba keren persya yu blai ude ukan jing sha bom pediang ya ka pop jong hadin bola penyap yu Abel ngin ya pet kendiat ya ke jingmut jong ne kerteng jong kan ba jong Abel kimot ayu ke kerteng kan ha ke Hebrew kadai kana ka bamut to acquire lane utah jing sha uban yele ban yo lane ban kamai lane utah jing sha uban yo ya ke spa ka pau ta ter
Kadang ngi jing sha kan narrative bukan udai uta uba light bantrai ban kata udai ubreu jongka kendo son of the soil pada jing sha uladon ke keper ke bakrau Abel pat kaktin Habel kamot unong sumar and someone who takes care Habel kamot vapor lane uta ubamdon Jingiaphylliew Jingmut it is elusive kata ke jing sha ko pimla banyoi Abel jing sha long silent bah hakan narrative but kaktin lapanon kam hang ni kumbangilayong kamot vapor lane Habel kamot kajinhaw Niwi hang ni hajing sha bakaim kumbanglay ban mane kelakmit lanti bukan unlong uta umesaya lane une ukana une acquire une hajing sha ba donya ka bor hajing sha ban yo aka kelakmit lanti hajing sha ba un yo job na kabanta jongki bat ken like na kapom donya pai jong ne kabanta ka babot the two offerings lane ki jing ai ngo artli lane artli ki jing ai ngo la singilam pen kala agata karukom hang ne ki jing per jong ukan baru Abel kam dei tang ki jing per ha ki jing long jong ki lane ha ka kerteng jong ki rai ka don ki jing per o jing sha ha karukom perkhat perdan jong ki ka don ki jing per ha ka attitude jong ki lane ka karukom ha ka ba ki kongo ne ki persya yuble ke attitude jong ki bat uble ton je pai je Genesis kelnong basau ka khot ka ba nginya pulis sa sin hang to nginya pet ki kini ki kam ki bo kan baru Abel ki le But kalanang kapat sayo Abel para jong baru Abel ulalong unong bri lang brat baru Kaiñ unong rep ka kendo. Okay, ibu Abel unong ri lang brat nong ri in other words unong sumar to keep pikan mau ha Genesis kalau nong beningkong baar nilai ibu blay hadin bulat hau yu Adam bat yakim kilandai ban long kinong sumar to keep hang ningi ibu Abel ulalong uta unong sumar henrai ukan pat ulalong uta uba rep naga kandau hang ni ba ukan ulong syau tau batray shitam kabaong aktin pareng essential worker blue colored worker lan tau breu batray bat kandau penjabok yalati Abel pat udai hajing syau breu balului breu ba jamnot breu hajing syau batray baru basumar ya ki jingri keeper of sheep on ke Bible. Tonya beteng Genesis kelenong ke basau ke dekot ke balai duk basan. Ini pet hato kadon em ke jing hikai ha peteng ke jing pen im leng ba ki kam ba ke jing pen im leng ba ke jingai ke mengelai pet macam teo. Hot ha ke kitab Genesis penyo ya ke ne ke konsep lane ke ne ke theme baka one shiwan man malagapor salvation by grace lane ke jing pen im ke wan lang ba ke jing ia so cepat kini kita khot lightly Genesis sao lai hadu san Kalajayati anda la kambun sni bukan la walam na usok ka kendo banlong ka jing engo yo try baru Abel ru la walam na kiba la kaning kong ka kanhon jong u but na kiba kam sngat na kiru te try ulakmi honi ha Abel but ha ka jing engo jong u right ha kan but ka jing engo jong u shem lakmi hon ken te kan ulas bisno bitar but kakmat jong u kalano liao ngakwa ban kem na katuka dekot ke basan habangi bitar habangi dom yano kakmat jongi kano ke Bible pareng kong when Cain was angry his countenance fell prabanget habangi dom ke Bible kong pila ban bitar pila ban dom rai pim dai ban lepop
hang ning yu I baukan hajing shisha ula bitar bat ka khamat jong u kalahab bat kalapen sngo rem yu namar kata un sale pat ya kam ka basniu ha kalong yin long sem jong to nya pet shaka khot ngin ya pai shaka jingmut jong ka khot balai basau ublay ula khot igini gi angot bikin wanra ka jingai ngo tidon adli gi jat ki jingai ngo ka wei ukan wanra ai ki so bagi jur lengba ki jing thong ki bola rap hoi kam don ke ki jing sneu ha ki jing wanra jong ukan ko man shuong no ai ki jur bagi so namar ha ka temple system la ne ka ha ka sanctuary system hadin bagi kon Israel klami nari Egypt ki kon Israel klade jing shaban wanra ya ki so ning kong lagi day lan ba ki jur lan ki so lan ki ek jing sha bagi thong hagi per ki patap chung ki te kan ne jing sha kam de ge issue kat ko mu jak dukan uk daw hang ne baga don ke jing duna ya ka ba ukan uklam le pen banu abalule ke jing duna ka long ukan ula day ban wanra yu khon lang brot pen banu klam le kata u abal ula wanra yu khon lang brot hap deng kan ne ke jing ai jong ki ke jing knya ka Hebrew jing sha ka shai bang ne ublay u klem dumok u klem kran persha e yukan henry ublay u shule degi action ktin kasi ka ambo ublay u lakmi ba halo jong abel henry ha ka Hebrew ka mod bo ublay u klem pet ya ka tu ka jing ai sngo ba ka jong ukan pan ban u la pet ya ka jing ai sngo ba jong u abel bat u la pediang hun ya ka kane ke jing le ke jong play kelap penbitar lep yukan but they nado nang ne hajing shisha bukan ula sedang ban pun ya ki jing perkat ki basniu persya yu para jong u awat ko ki pra banget la dengi le ke ba ngam tharai bangi dei bandon ke jing ting ya ka bangin hap sha ke jing sniu nei la dengi le pat ya ke jing sniu ngi dei ban shap ting maragawai ka sngi ya ka tukat kliu ka bang ni hingelati ngin sa hap ban rung sya ka tukat kliu kom bangi I ha jing im ka jong ukan hoat hang ne niu I ba ukan baru abel kia pera ki jing long kia pera ke attitude but niu I ro ha jing shalang bagi ne ki atli ki jing aingo ublay updiang hun ya ki jing aingo ka bawan lengba ka jing kongo ya ke jing ai ngo ka bamwan lang ba ka jing kongo ublay udites lan ublay sngo bha tara ublay uklem priang bha ya ke jing ai ke jong kai ton chapet hato ublay udon kam shi shai kini ke jing ai ngo ne kini ke jing ai ngo lang ba kini ke jing penyap ikilang brod kum ta ter ki kedau yanore yanone ton chapai sha atli ke khot ini pet mika kelenong keba hendriu kerkot benyo but isaya iwe katwe dan kerpa isaneo bin puli gini ki atli kerkot mika hendriu nyo but isaya iwe katwe hatu blay udon kamo yaki breo jing sha bikit penyap kimrad klang banyo ke jing penyasuk pedeng jong ubat ki bat ke jing mapat yaki pop jong ki try un snow ba haki hajar kilang brot shimrang lani hasipau hajar kiwa umpniang ngan ai ya uba lakha ningkong jonga namar ka jing palat jonga ya uso kamet jonga namar ka pop kamensiem jonga tonya pet isaya iwe katwe kan penshai sho lor kene kerkot ke panginang sya puli ya kabanlei kini kibabun kijiknya jongpi yanga ong utrai ngalangnya daga jing aingu thang kilang brot chenrang bat kaklen kijingri basngat bat ngam snobha hakasnam kimasida lani kikun lang brot lani kilang somo ni ilang bagini ki atli ki dekat habiade begitu ki arjat ki jing aingu jongkan baru abel balai bu balai la priang hun yu abel ulale daga jing kongu ya ka ke bu balai ukwa ban sepen lana ban sepen skempat lengbau Jesu Christ tarmut kini kimrat
kibangi kibaki aingo haduk ki sngi jong ikon Israel rojing sha ki thau ya kata ka sngi haga bu jisun sayap halor ding phna pat un sepen light yang ngi wei pi wei nakapop te ka ke bangi I hang ne ke jing sneo ko bukan ha jing sha la le la ne ka kam ko bakla ko bukan la le ha jakang wan ra ikon lang brot ulang wan ra pan ban ki jur bat ki so Wabel pat ulawan ra shisha hidu kon lang brot tadau play lo priang hun rai uplay snoba bangin penyap ikini gimrat bangin yo agajing penim like should they tanggadak tangga parsi ya ka e ka bublay ukwa bani Kaiñ ka memwai da jing shaka krana ka wene jing tho jong ka ong ublay ula thau ikini ka system knambu adam bat ke im kinyo I na ka benta ka jing map yigi pop jong ki iway ikon lang brod ihaban kertat bat ihaban play kasnam bat ihaban yap kanamba kinyo yagajing map dan yapet menta the crime lane yagata gajing le palat yagaan the crime lane gajing le palat yagaan chia pet Genesis kelanong sao henrio kadopra Tiu try ula ong haukan. Balay ba melas ngobitar. Bat nakabalay ba kano liao ka khamat jong me. Lada me la le baha omla mame. Bat lada mem le baha ka pop ka shong linget ha ka jingkang bat shab me pleng kan long ka jingkwa jong u bat meru mensen shara lo jong u. Baru Kaiñ la kreno abel para jong u tikala jam ben ba ki yadon lang ha ka lingka. Baru Kaiñ ula yeng banyale yau abel para jong u baru ula penyap ya u. Kaigan ni ka crime ke jong ukan hadin ba u la yo I bu blay ula priang hun ya kejing aingu ke jong u abel ukan ula dap da kejing sngosi la na kejing bishni ke mensyong no wong balay bu blay priang ya kejing aingu jong habang lawan ra iki babahan iki babatam rai u blay udon kam yukan bun kongo ukan yu klam priang ya kan ni kejim bakla ke jong tada ulapun ya kejim perkat ki basneu pada kawai ke sngi kat bu abel barukan kidang yadon ha kalengka ukan ula yeng ula yele persha yu abel bar ula penyap sendon ya u prabangai kejim bitar kejim dom larangi yai pun larangi bo kejim mujim perkat jongi ha kawai ke sngi jing sha kala ban long ka kadau ha ka bangin pen mong la ngin pen sneo ya ka jing im jong no kumbalalong ha ka jing im jong kan kumbalalong ha ka jing im jong kan te hang ne shusho na kwa ban kali ka jing kali ka ai ka bala pen long yu kan ya jing shabon pen yap yu abel dunia pai sha atli gid khot ningkong yo honest lai kat art bangin ya pedro na Jacob iway kat sound Jacob iway kat sound. Ong kumba ukan ula ong na uta ubasneu bat ula penyap no yala upara. Tiena kabalay ula penyap no ya u. Nabaki jingle jong uhi kilong kipasneu ndrei kita kijong uta upara jong u kipahok. Pi hang ne kejubab kawan naning kong yones lai kat art. Balay ba ukan ula penyap yu abel namar ki jingmut jing berkat jong kilong ki basneo prabangai lara ki intention jong pi wat jong kalong ki basneo hoi menta la se ki brew kinam yo I ya uso jong ki intentions ki jongi rai suki pasuki kane ka jing sneo ko badon hapo jongi ublay ailat ya ka jing sha bakan thaudur bakan mi bakan plung bakan sei tat haduk bakan dapen pau hi yaladi tara ko ki prabangai kane kade jing hikai ko badon kam ing hiwai piwai ila ban pitar yano ila ban isi yano aga jing long breu ni judon ya kane jing klot rai ka wai jing hikai jing sha ka ba ngiyo menta ka singi Laradon mano hajing sha balek sneu ya pi day hajing sha ban map ya ki kumbu jisu la map
Hoi compare la de gitu Gibril kim la ban klet ya ka ru ke Jingiaphylliew Jingmut Henry haka wegesngi ublayon sa penkesan ublayo la penkesan yu abel wat la do abel u klam kren si kentien ro kanega narrative kumbing lay omene Henry ublay u penkesan yu abel ukan ula sngoto ya ke jing bakla ke jamu tada ula yam kat bula let shu blay baru blay ula ong kini kentien la don mano jing sha penyap yukan yu ta jing sha nyosha ya ka bukan yu habban ya ka bu habban yo ta yo nyosha prabanget hane ka lenong basau Genesis ningkong hado pra jing sha ki kayangi kamtam ki khot andrio nyo pra ublay hadin ba ula yo bukan ula dap da jing pitar ula let jing shisha kumbala le berwadam ula let ban yet ya ka mensim ke jong kan ula let jing syapan maham yo kan lada umla ban te lakam ya kan ne ke jing klot ke jong kan ne ke jing klot jong jing sya kan setunjuk yo bat hadin bakal tunjuk yo ula poi sya ke jing le ke besneu tam ban penyap yo lupa rajong hoi lada ngim long ki badap biang rai ha kelemat bengitep bengilam bakla ni pan map no ublay ula ban map ni ublay ula ban thau thamai ya ka dono jong pi ba jonga ublay jing sha ula ban wan ra pan i jing thamai happy rai kan mau kan ni hadin ma pilapan map pat no blay ya ki pop ki jong pi ya ka baki wai ki le percaya pi dai ra jing sha ban map ba ju gurukam ka ba pi kmi lanti bu blay un map ya pi kan ni jing sha ka dai ka application ka bengyo nang ne tong siapet khadu Jacob iway kat sao Ray la pensoy ya uway baro haba la ring pa ya da ka jingkwa brai la ka jong hi but haba la riam ya la ring pa yang iway piway but kane ka jing ring pa yang iway piway kalong ka jing riam yang baladang ngingi hap jakata ka jing tunjo ujeka buong pakalong ka basneo kan sawan hap hangi in other words ladang ngi hap ban job ya ki jing tunjo ngi hap ban don ya ka self control ka bor ban sensyar halor ladi ladang ngimla ban don ya kata ngin hap syaka jo ka pot kambukan ulahap dan ya pet menta ya ka jing sya pen shitom ka jongukan the punishment of Kaiñ ka jing sya pen shitom jongukan ngin ya puli Genesis kelenong ka basau ka khot ka bakandai hadu khan riu kendai hadu khan riu bat ngin ya persyang ka jing sya ban ya keli atli jing keli bat ngin ya persyang ban jubab atli ki jubab leng jong kini ki jing keli to try ula ong haukan sya abel upara jong me uti ula yatu ngamtep ngalong manga unong sumar ya upara jong ngamo utry ula ong te melale ayu ke jing kasnam upara jong me kakaang hanga nakakendau to ini sange ento kendiat senyo kaju ya ka bo blay lale hadin bu adam mat ke im kilahap sugar pop kaju ule badukain ru habo adam bagim kilahap sugar pop kamut bu blay jing sham tip ya ka e bagilale rai u blay u kwa ban let ban tenjo bat ban wat yaki bat yo i jing shaha kan ne ka jing ya sham ga jong blay bat u adam ula kubur ya ka jing bakla jong u light no setang bu keno pat ya ka im kumjoro ka im kala kubur ya ka jing bakla jong ka light no setang baga keno ya u beseng Rai haka kes ke jong ukan pat ngi hang ne kat bau blay ula kren yo kan ukan ngim syam bau ula pediang ya ke jing bakla jong penban uyale ban sait pen kesan ya lade bat ban ong bau u klam bakla de lele em uya sait pen kesan ban ong bu klam bakla de lele ruem bat menta ken melong ya ubala tim nakata ka kandau
Kabalaang yala kasintur ya kaban pediang ya kasnam upara jome na kakti jome. Haba merep ya kakendo kan omse yala kabor shu ya me hiru menlong unong ya ber bat unong pet yap akaperte. Tukan lo ong utrai ka jing spiritom jonga ka kam krau ya kabanga la bansha. Nghe nhà sáng nghe tôi khania. Nghĩ hàng này chính sa hadien bu kan yo penyap yu abel ka jing mi na kane ka jing snail ka jong kan la ka jing mi na kane ka jing kane ka legacy ka jong kan kane ka jing ai pateng ka jong kan hagawai ka liang kalong bo blay ulahap ban tim sa si sen pat ya ka khandau kanom mi la ne kanom don sure ka bor ban pen mi uso tarmot kalado hagajor bat kabor jongka bat kandau hajing sha kan kaang ya kane gajing sha penyap jong abal to interpret shwa when you let sha gajing yatai halor kane ka benta no subha pule shu sanya do banda kod khot khan riu Tu try ula ong u manu namar kata bapenyap ya ukan on sa penyar put alor jong u nyosha. Tu try ula bu kadak ukan bayo penyap no manu ya u habayo syam ya u. Kum tau kan ula let no nakmat u try bat ula syong do hakari no syapang mingi nakakper iden. to kai ka bangi I hang ne galong bukan ya jaka bun priang ye jing tuna ga jongu ha jaka bun priang ye jing bakla ga jongu u pet no pen ban nu kan ma bingau pet no pen ban nu ble u shu yam nal ne u shu ot hu ble wa om baka jing pen shitam jonga ka long ba khrau palat ya ka bangam la pan sha rai nim yo ye jing sha bukan u kala ka bamot nim I bukan kala ka bamot pra bangai ka jing im jong pi jong ar kala ban long tik kum ni hot ni la yu I balai bukan lo penyap yu abel namar ka jing bitar jong u ni nui daw tang namar bu blai jing shao uklam priang hun la ne uklam kmi hun halor ka jing kanya ai ngo jong u kai ka bukan lo la ban le ukan jin la la jing sha ban sngo tho jing bakla jong u ban pan map no blai nga ngets kem kuming lai pe man chim teo u adam bagi em kin jin la yo ya ka jing map no blay but kajing let's say ka bo ya ka lat bakin yai shong yai sa akper eden lada day bigila pan mak no blay henry hoi kata ka klamjia aga kes jong kan ngi ru kan unjin lapdiang ya ka pop jong u pan mak no blay ngam don kajing artin u blay un map yu henry ka ek bangi I hang ne leng ba ka ne kajing jia ka day kajing it kajong ublay ulet ban yet you kan ublay ulet ban yet ya pi bat yang aku pram ngai ublay ulet ban yet you wipe away nong pop baru kwa jing shaban wan ra kajing pen im kwa jing shaban wan ra you wipe away breu bikin don hapdeng kajing pen ya sup bat ublay kata jing sha kadai ka character kajong ublay ka bang yu I lemba kajing Jingiaphylliew jong I menta ka sngi ot kajing ka connection you ka ba ya don hapdeng kajing penyap jong kan yu abal ba kajing hap ban pet wir kajong kan kadaw galong ba ublay hajing sha namar bukan lele kene ka kam ula tim ya kandau sa si sen pat namar ula tim ya kandau sa si sen pat ukanya jing sha ula hap ban pet na kawai ka jaka sha kawai pat kumu refugee pa kata jing sha kadai ka bainom kajong u hane ka on because he sinned and killed Abel. Abel's blood was spilled on the ground, and and God curseth the ground again because of this act. Kaiñ is to be a refugee, to be far away from God. Ukan hajing sha long refugee but ula pet sha jingai no blay. Dunya pet jaga bentang bakado. The wickedness of man
in Cain's legacy. The wickedness of man ka jing long baman jong obreu nakabanta ka nega jing ay pateng jong kain lanen nakadaw jong ka nega legacy ka jong kain kaya kata ka legacy ka jong kain kaya kata ka jing ay pateng ka jong kain but haka nukurukom ka nega jing ay pateng ka jong kain kalaya lampat siya ka pop bakan nang he kanang san shusho happening ujat benrio lane haki imlang kasalang don siya pai siya Genesis kalunong kabasaw kadakot kabakat nyo hado arpusaw Genesis kalunong basaw kat nyo hado arpusaw Barukan de ula itu ialah katengah berkalapun kon berkalakayo inok de udang tau ya kanong ba bat ula khot kerteng ya kata kanong ba haka kerteng u inok kon jong u ngini sangan to kanya uni u kon jong kan yu inok mde jing sha u inok ublayat ber ublay ngide jing sha ban ya sungutho ikani to so ba beteng bat ya u inok lakaya u irat bat u irat ula penkaya u mehujel bat u mehujel ula penkaya u metusel bat u metusel ula penkaya u lamek bat u lamek ula shim halade angut ketengah kekerteng jogawai kalalong ka ada kekerteng jogawai pat kasila bat ka ada kalakaya u jabal uni ulalong ukpa jong kita kibesong hakayeng trap bat jong kibabu kijingri bat kekerteng upara jong u kalalong ujubal bat ulalong mau ukpa baro kibanang ban keta yakabina bat yakabesi bat kasilaru kalakaya utubal kan ubahikai sho tau yakikenja atiar banep baro hakatama bat unar bat kepara jong u tubalkan kalong kanama tiulamek ulaong hakitengah jong u kaada bat kasila tusngong ya kaktian jonga pi kitengah jong lamek tusashkor ya kajingong jonga na bangala penyap ya ubreu ubalapen mong yanga badia usamla ubalapen mensaw yanga ladaya ukan onsa penher kekut nyausha ndria ulamek te nyau pau nyau sien ken ka legacy ayu ko ki prabngai ka ba u kan ula i shadin kane kadai ka negative legacy ka jong kan ya ka bang ngim dai ha jing sha ban perthobot kane kanum long ka principle ya phi ba yanga bangin perthobot thik pa thik mu kan ula le handai ka dai pat ka principle ka bang ngila ban penyap her na kane ka jing le ka jong kan ka baning kong namar ka pop ka jong kan namar ka jing penyap jong uyu abel ukan ha jing sha ula play ki jing kang ha ka ba ka donut ka jong breu ka long ka basneo depraved Cain opened the door of depravity kane jing sha ka dai ka mat ka baning kong hoi ukan la de pipet ha ki khot la de pi nu jor Genesis sao khat nyo khat khandai arpulai but arpu sao pin shem hang ne ha jing sha ha preng ukan but une u nong her pateng jo u lamek no kon pateng jo u lamek new i ha jing sha bukan udon ka wei ka lok andre u lamek udon atli lok tarmot from a monogamous practice lanena ka jing don ka wei ka lok haga jingim jong kan namar ka pop jong u kala penhe pensan ya ka pop hado ka tata bu lamek ha jing sha ula sedang ban practice ya ka polygamy lane ka jing don palat ya ka wei ka lok alright prapangan ka pop si sin bangila ai jing khang ya ka khandiat kan rung bat kan pen pras man ya ka yeng ka sam badi ki imlang salang don chapet khado Genesis klonong ban riu ka khot baning kong hado ka basan Genesis riu iwe hado san bat nyapet kumno shosho ya kani ka wei ka pop ka jong kan ha ka bola penyap bat ka jing penyap ka baning kong kala ja ka ni ka pertai
new hejing sha ba shushu kalau penlong yu jat ben riu bun yat ha kan ka bo dai hejing sha ban yat tun chopet ya kan sons of men sons of God and daughters of men ini pa kan concept kan dia but kum no hejing sha bu blai hadin ba kajing ya shong khakhle jong kini ublai sngo bahasyo barajing sha ulahap ban rai ban penjot ya kan pertai ton chopet Genesis ndri way dosan Tikala jaru menba kibriu kilasdang bania roy halor kakmat kendo bat ba lakha yakikun kinte yaki bai kikun shinrang ublay kilayoi kikun kinte kijong kibriu baki babriu bat kilashim kitanga yalade nakat kiba kilaya ibha tiu try la ong umensiam jonga yale bat ubriu junom namar ba uhi ulong kado lakum taru kasngi jong kinlong chis pa arpaus nem kireu rat ba kiladon ha kapertai ha kita kisngi ba hadin kata ru men ba kita kikun cendrang ublei kilayalet cha kita kikun kitai jong uben reo bat ba kilayo kun naki kini ken kilajia long kibreu baslur kibala julong mendai hentai kibala donam shibon tiu try ulayo ba kajingle bamman jong ubreu kalakrau kapertai bat ba kajing temu baro kijing perkat kadono jong kilalong bamman halakasni PE kan progression habakadon kawai kajing sneo ka baret ni ailat kan kajing sneo kanang he ni ailat ya katu kajing sneo kanang he shusho kanang he shusho tat hado pengimla sho jing syabat tek lakam lane ban tem ya ka ni ihang ni bukan lo penyap yu abel kan kate legacy jing sya ka belong negative ke bukan yu lai ha ke history jong ujat ban riu ukan jing sya long murder beningkong lane nong penyap riu beningkong but hadin kan nega jingle ke jong kan niu jing sya baka pop ka way hadin ka way kelas dang ban roy kelas dang ban san kelas dang ban mi shelut but shibon ki chat pop kelas dang jing sya ban say kan nega pertai lembah kan nega jing puli jongi ye gitu khot santali na kala no ban rio kini ki khon ki jong ublai ka jing ai jing mo jong jap dukan om begini jing sha kidai ki khon ya ka balakha haga dur ke jong ublai tarmot ki contrast ye ki daughters of men lane ki ye ki khon kan thai jong ujat ban ri mot ki khon ki jong ublai the sons of God kilaya shongkorim bat ki khon kan thai jong kilai shongkorim bat ki khon kan thai jong ujat ban ri ki khon jong ujat ban ri ki contrast jing shisha ya ke jing long hagadur ke jong ublai bat kila yat light ke man shong no na kata ke jing thau ke jong ublai hagadur ke jong u te hang ne balai bu blai la bitar balai bu blai u klam sngoba ya ke ne ke jing shong ya ke ne ke jing shimlok jong ki namar ke ne ke jing im jong ki jing sha kalong ka compromise hakaba kiba bha ki compromise bat kaba sneu bat kiba bha bat kiba sneu kimla jing sha bani imla darau blai ula yo ba kane jing le jing sha jong jat ban riu kan sa wanra jing sha ya kalat hakbo blai nom la shu ban pen im yu jat ban riu darau ula wanra jing sha ya ke jing pen kut yaki ngin sia pet pat ha kini kita yo giban sawan balai bu blai ula penjot yak pathai daka henry ya mentagas ngin syukran tangkat ni Kaiñ and his legacy ukan bat kijing ai pateng jong hot ko ki prabangai kaim kalau perkat bukan ulong utang Messiah penban ukan ulalong utang nong penyak brio hot ublay ulai kan ni jing tlot ke jong kan
Uklem dumok persya yukan. Henry ukeli yukan yagi jingkeli. Yakaba ukan hiu day ban yit hapok lade bat ban rai kumno ban penbet yagi tagi jingklot ki jong u. Hoi ko ki prapangat yagi jing im jong iru. Ngi ibala se namar kane kawai kadao yakaba ka pop kalahap kane ka pertai. Yakaba ngilahap siya ka pop. New iru bu blay u ailat yangi u blay u ailat yangi bangin nget hagajing pen im lembaga jing ia hoi ko ki prabanget yukan uladai hajing sha banyap rai u blay namar ka jing isen u blay ulat thau pat yang alat ba ukan ru unyo e jing sius pa ngimtip ha ka hereafter la ne happening laru kan don em hanta ta de jing bishar ke jong blai re ka e ka bang yo ji hikaya ka ne ka sngi ka long ngim ju dei ban pun ya kano kano ka jing sneu ha ka jing mut jing berkat jongi nama na i jing pun ibaret ikala long ibahe suki pasuki anda kala kala long ka bahe pat kalong ka bashitam yangi bangin pendo yaka tingin ni pun kut ang ni ko blay shibon ya ka jing ya snok ti lang jong pi ngini pen wai ha jing sha shwa ngini dwai ngini puli biang Genesis saw hinyo karpa isanyo bin so ba puli ya ka tugon khot kan mau bat ngini persang jing sha ban ya conclude da kan ne ka jing mot Lada me la le ba om la ma me but lada mem le ba kapop kasyong linget haka jingkang bat syame pleng kan long ka jingkwa jong u bat meru mensen char lor jong u ladang ngile bhai ki e baro kapop da leiru em kanum don lad dan kanum yo lad ban penrem yangi hoi prapangai jing em ka bangi em kamlong ka basuk yangi bangin e nilagi nong shon kamlong ka basuk yangi bangin tap yagi jing bishni iwe pat kamdai ka basuk jing sha yangi bangin bangin im ka jing im ka babha rai lengba ka jing rap ka jong ublai ngi baro ngila banyo ka jing job but ngi baro jing sha ngila banyo yagi jing job persya yaga pop tang da ka bo jong ublai om da ka bo jong ngi bangin yo yagi jing job togin shani a ublai togin ya duai ublai un pensat bo ngi haki baro togin ya duai kok pa ublai jong i ba hapneng akan nega sengi ngai ngo eme ko try akan nega jing puli lang jongi ho yukan ulale yagi jing bakla ki bapuan ula penyap yulu para jongo ho ko try jisu ngitip pangiru lese nginjin lale ki pop yakaba me menum laban mam Henry nama ka jing isnai jome nama ka jing tip jome ka jing tlat jongi bela map yangi lagi pop jungi baro kerku yangi try iway piway haki jingele ki jongi man lagasngi to ai try beginum lihat syagata kathliu ya ka bangiti yalade daladehi kathliu hakabaka pop kan pengat yangi kan riam yangi iway piway to ai try begin la ban yang scam haki jing kula ki jongme but begin la ban im ki jing im ka pa nang ne shakman kana mungin la ban pen kre ki jing im jongi ya ki jing wan arsin ke jome ki lo ki peneng kerku yangi try tat ondangin de kendo pat la shim tayo tat hado kata ka por to ai ki jing ba ke jong blai ko belong na do ki bam jukot ke jing ai ke jong jisu lam ba ke jing slok umen sim ki nong lem lon kat berpat lang jome sat la ka pertai menta bat shadoki arta bam jukot amen Prabangai pati parlok ko blai shibon ya gijing sno lang jong pi bat ni lembaga ni ka program na kami gijing Jingiaphylliew Jingmut ngin se kendo pat la shim tayo ha ka jok apor tak la do ka ta ka por u blai kerku ya pi wai ko blai shibon
hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided